Ngapa protection kami kan National Commission for Child Protection Right NCPCR kan one hapori ko district ni Nongpoh hakasmi atin yo dari mentau smi Friday but hakani kasmi kan don ka Sngap ka Songjong ka bench kaban Sngap ik Jingujor ki Khynnah ki Bishar kanu ka Jingujor la ka Shem ka jongki ka jongki Hakabede but ki issues kabede ki Khynnah kapanin kong kabani kwa ban pencai pe ka kalong ba mano nakano ka dong amde tang hari phoi andre ya kiwi district ki badan ka ta ka jinshem haki kin sno bhaban wan chakani ka kam bakin wan rai issues ki jongki bagani ka bench kan Sngap bat kan ai ka rai ba ladadang kanu ka jimpen ben kan sapha ka bench ka to kasni te ki issues ki bala ban wan ra sya kan ni gam ki long ka child labor ka asset accident teng ni syam ba kum tu mo ki don ki cases ka ba ki brio ki kawan ka asset e kan kono Khynnah teladan kum kita ki cases kin sno bha ban ra sya kan ni gam teladan kinum no ki cases ba ki ramba ki pen pa begging dan pa krom ki kon ki Khynnah kin sno bha ban kumi ta ki check case ru ki la ban wan ya lam kita ki Khynnah ban wan register khmat commission teladan ru ki no ji klong ki Bishar neglect dan Shah haki ni pa ni ki bahayang bahasam lada de ki konswet lada kadang ka jin short jin dak jomki hakom ki hostel shibo Shah bom Shah dat haki Nongpoh hostel kumi kita ki cases ke nonda kan bat kum joro lada dan ki klung Khynnah ki badan ki pen ya ki khai child trafficking te kum ya kita ki cases kin sno bhaban wan ban chaga kam ban yo ka jinge rap bat ka redress nang ta lada dan ki Khynnah ki ba ki yap either kin nakadaw jong ka accident lane nakadaw jong ka neglect jong ki bahayang basam lane kila ban long bakam long safe school shibo kila ban ka school building kam long ka balong safe ki or ki ha ti ko mang ta ru kila ban wan cha kan ka kam ban wan ai ka complain persya ko kita ki school lane ki yin ki sam tang nang ta ru lada shibo kan ta school committee ka managing committee kalong ka bom trai kam ka baki ki ka duko kalong jing yeshrut hapling ki member bakam function ka school kum ya kata ru kila kan wan complain kapo ka kan haki hospital lada bidon ka jing negligence jing ai dawai baklan ana kan no ka dawai ka bala expire lane ki haka process by treatment ki ai the wrong treatment tikum ham ta ru kila kan wan kan dan yo ya kata redressal kum haki scope kadang again committee meal Sibuk lada kam kata kam midday meal takabang kambiang sibuk kiyo duna lane kiyo tak pasat ne kiyo sisen lano komi kita ki cases ru kina kan lah kan dia shushu lada dan kin ki jaka ba ki institute mo lane ki clinic ki ba penyap ki pun kim thai mo female in infanticide dan potisai kini baru katu kila komplain lada dan kanu ka klinik hasno hatau ka bele ko ni kam kila ban wat komplain kan kan sa ko ibu lada dan kanu cases ki bagi untuk so cases ka bagi Khynnah Shah bandai Shah leben hakiram ba kum kita ki cases ru kila ban wan ha kan banyo ya ka jingera shushu kidan siwe ki jai shibu ki ja ki ko dan ki Khynnah hasna thau ki akan ni ka kan ya ko kita ki complain lo ki machi rekat lang ki cases of complaint murder suicide no ada Shah kidnap dan Shah orang lain ada ki Shah ki suicide ada dan ki suicide take it ada bertenang di suicide ada kidan kan kata jintip ilaban complaints kamu jom kita ki badan mentah hukum kata jekam dan haban ka nang ta bade
lada kang media mo ka pen i ki do ki Khynnah ha ki lada ki mensal dan kum tu teng ki rape cases lada syarif ki minor kim di ban pen i ka dur jong ki klung Khynnah mo open ni ti kum ye kita di ban blur ma ye ki kum ye kita ro lada dan ki cases ba ki pai ba ki yo i ba iklam ya dari ka hok jong Khynnah dan ka privacy jong Khynnah ye kum kata ro Bishar kat kum ka ai ba ye kum kita ro de la ban complain ni mo kam tam chu ye ka education system la da ki lak kan ka jing siang ka jong ki nong song hak bar we ka ri jong la da ki kwa kan wan complain kila ban wan ka ka ba kila ban yo kan kese kan ye ka kam dei kan nang ta ki bi sa ri boy de ka ki ya baro nong song kan ka Jelang Meghalaya ini dengan kerpa itu semua bahagian wajah man, kenapa beliau ikut ini? Kubdesi.